kasabaton labu kerpang ra ublei hadin hin riu sngi jong kijing pelong Uaya ngi kasabaton bangila banja thai ne kikam kijing tre jangi bat ban phai kijing mo jing purkhat jangi shau unong bu nong thau jangi kasabaton kapriya jan ru yangi shau ublei bat ru para bangai hindai menta midon ha kijing preng gani kijing bangi mla ban ye lumlang ban ye mani u hindai upli pa yangi da kani kala ha ka bangila ban ye sakri u walang don halaki jong ki kisem ru kunju Ini sedang lagi seng jengi ingin pai cekan nambah jeng ruai arspa kendai puan. Arspa kendai puan.
Ngapden sobhaya pi baro as kajing sakri yang ya oblei hak ni kesengi ingai scam ba udan ko kubon nak benta jengi iwei pe iwei. Ya kajing polis dang in pai sha ke Deuteronomy hinyeu dakot ka bahan riu. Deuteronomy hinyeu henriu ong kum ni naba milong upai lang bakentang ya utrai bo blei jong mi uta utrai bo blei jong mi ulajit ya mi ya kabanlong upai lang bakerpang ya hi keng nalor ki kenja ban riu baro ki bahakmat ka perthei puli biang sa sisin naba milong upai lang bakentang ya utrai bo blei jong mi uta utrai bo blei jong mi ulajit ya mi ya kabanlong upai lang bakerpang ya hi keng nalor ki kenja ban riu baro kiba hakmat kaperthei tu brem kerku ya jing puli na tin jung baging sedang jing sekri jong ngin pais ke number jing rai arspa Toginya pandemic clear hai ke jing duai blai buk pa jingi ba peneng iwan shame nama klema me ngim long bat ngim la man le ngim long a bat ngim la man le a ru em idan kam yame un sim ko u ban ya lam yangi ban tin len ni den ti yangi kam tam bagi puli ke tin ke jong me ko try haka kerteng ke Jong Jisu amen. Jing tu khana mission jongi mentar singi kawan nagari Colombia na South America kaba kerteng kabi nang latham kaba penyam kedai hakapor nyeu beji menmit hakabo pastor bat kalong yeng nang sem jongi ke lamut man lek thian no henry kensan de sngo lawan ke jing tit yeng bat ke jing perta kaba jam kaba kerki kaba lawan hakata kapua ti kalok jong pastor ka lek ban pli bat onda kala pli kai i baka de ka kandida ka we ne ki para banget bat da kadur khamat bating kala khot yu pastor bat ya kalok jong u ban wan sha ka we kalong yeng kamar jan jong ka ha ka ba ukhulung ula sha dai ha unyang lar tham ti kalok jong pastor na mar baka de ka nurse ka shim ya urusun kasim ya ka umdi habilor bat ru ya ujing penjau dawai bat wood kela kre ba ke lek bot ya ka kandida sha ka ying jong te para marjan jong ka
anda lapoi hang ta kira lap maka kebir nak jing siap ting ke bakrau nama ru kelung la jingam baro shirin yeng bat ke jing khnyu ru kumju kat bau kepapat udah lej ban wat ya unong kenya ban le iki jing kenya ke jing le niam kat kum ke jing e jongki ti ana kila poi hang ta ka kemi ka jing siap ting ba ka jing kuslai kala ya thu ha pastor bat ka lok jong u ba hamar ba kamut ban pentia ya kelung ha jing tia hindai kensan ula lenyar bat onda kala simbiang u kai i bodon nyang lar tham ha jing tia u bala dai ya uniu kelung kala pen i yang ta kadak ka ula dai bat marmar hi kumta kalus kalok jong pastor kala terlihat ya urun sun bat nengkong kala ta ha kata ka jaka ka bau jaka ba syak dai nyang lar tham bat adin kata pat kala terlihat syushu bat kala khle ya urun sun ha ka bat kala penjau ha ki sentur jong uniu kelung ti haduk si kenta kile ya ay kani ka jing sumar yai ta si yai ta bat yai pendi ya kani ka umrun sun hau niu khulung bat hadin kata suki ke jing khnyu kala ja ban kasni do ju u la sedang ban saw ti kala snuthu ba kani ka jing sumar kala yara bat kemiru kala kham snow lai loi men siem khndiat bat suki niu khulung ula pej mat bat andau la pej mat ka lus ka onge ka kemi ban ai buin no ya u bat kumta ula sedang bandi buin bat ula pejmat ti hakata kapor kia dap da kicing sungu bakrau u bulai ka kamba ke ula le hakani ka long ying ti pastor bat ki baro kila duai bat aingu ya u bulai ula jubab ya kicing duai jongki da ka ba u le ikani ka kamba hakaban penkhia ya u khulung na kani ka jing na kani ka bi nyang lar tham ka bashir khai ti ula duai la aingo ibu belai ulu jubab igi jing duai jongki ba u duai ru ba u belai untrei haka jing im jong kani ka long yin khnang ba kintip ba u belai u belai ba khrau ba le iki kamba om da kinong kenya ti u duai khnang ba kila ban syam ya u belai lang ba kani jing kendo jongki kin itu ri u belai ba nadu kata ka por ru kani ka long yin kam don kam shu ya unong kenya syua begini yo ka kelas na i Dr. Pastor KB Harputeng in Paish ke number jingrai Sanspa Iwe. Le ayu nama Jisu Sanspa Iwe. Ile ayu nama Jisu kat mapiai pelgrim. Let you sembai jong ke Jisu. Hidang le
Kani kadi kijing pen pau kelas ni jing pen yai ke jong blay ki long ha kata kurukam ka bangi la ban ya don biang ya kani ka online na kani ka balang ke jongi hang ni han nong po ya kwa ban pediang subha ya pi baro ki be pej ki par bangai ki de khot jong ka balang bat ki para kristan kum ju lang ki balong ki paralok ki perjor ki bom dei ki de khot jong ni ka balang hang ni han nong po syagani ka online service ka jongi bat kani ka dei ka benta jong ka jing puli ka tien ka jong play ka long kum ka bible class sa ka wei ka liang ka bangi khot ya ka sabbath school dan ni ka school sabatan ka jing pen pau class ti ngani ka dei ka practice jong ka balang Seventh Day Adventist salon sar ka pertai salon sar ka pertai shwa jong ka jing seng arsin la ni ka jing seng itu kana ni don ye ka jing pen pau class but ye ki subject la ni ka lenong la pen kre da ka balang da ke nadu hang da headquarter jongi nang te na Amerika ka office jong ka General Conference sa Amerika Washington DC but ya kini ke lenong la pen kre da ka pin syong nong rim ha ka wei pa ka wei ka kitab jong ka Bible lani ha ladam day ha kitab jong ka Bible ru ka wei pa ka wei ka team lani ka mat komenta ka quarter kani ka de quarter ka baar ka basnang na du banai April pat ka ban kot ho du banai June ka mat pedeng lani ka team jong ka jinge puli jongi ka de syapang ki jutang covenants te nginya poi no menta sya ka jinge puli jongi tien ka jong blai ba ngala ya poi sya ka lenong ka ban riu but ka subject le ni ka title ka bala ai ka teng ya ga ni ka lenong ka long usembai u Abraham Abraham seed but ye ga de khat kan ma jongi la shim na ka shiti Petras ka baningkong kal nong ka baar ka de khat ka ba khandai kata ga de ga de khat ka ba kong san la ni ka memory text la ni ka team text ka jongi hani ka ong rei ma phi long ka kinja balajiet ka jinglong ling do ba kinja men sim ka jaj ben riu ba khoj upat lang ba de e lau jong hi ba pina yo pen pau ye ka jing ba ko tam jang utau bala khot ya phi na ka jing dum sha ka jing shai ba phla jong u nga kwa ban police sa shi se ne ka ni ka khot ken mau ka jongi kong nen rei ma phi long ka kin ja bala jet ka jing long ling do ba kin ja sim de jing ja men sim royal priesthood ka jinglong ling do ba kin jas em ka jaj bin ri ba khoj u pat lang ba de e lo jong hi ba phinda yo pen pau ye ka jing bha ko tam jong u tau ba la khot ya pi na ka jing dum sha ka jing shai ba phla jong ka gospel ma shkwa ban kedeu hang ni ban ong hang ni ba ka ni ka theu ye ki briu ki jong u blai kam theu dang ya ki Israel ba kin jado wat kita ki bala pediang yu Jisu ko monong penim bonong sispa jong ki mereka tahu ya ki briu ki bala pediang yu Jisu Christ ko monong penim jong ki laki long ki Israel ni ki Jew ni ki gentle ko ma phi bat nga ta ga de ki jingbot jong ga ni ga de khot kan mau ki introduction ka jing lam prang hang ni ka ya tho yang ya hi jing ya tho khanai ba samut ha ka wei ka liang syapang kadukan bania kadukan shna baje but hagani kadukan jong ni bania ba shna baje kadon ka baje ka bos din ha kadukan jong u bala ong ba ki briu jong kani ka shnong jong ni ka nong pha kila pelong ye ka tu ka baje jong bania kum ka baje jong ki haba ki ya lenti nang tu ki ya lenti ling ba jong tu dukan ki pek ye katai ka baje o katai ka baje kala kata
Henry haka wai ke step. Kani ka baje Jong bania kala sange. Haka por kendai duna shipawa 8:45. But ki pria ki bayak lenti nangka ki businessman ki nong kai ki nong peteng ki kena school ki pe kata ke baje dan kendai duna shipawa ngi dan don shibun ka por. Dai long ha kata ke sngi ki babon ki nong trade office ki babon ki nong kai peteng bat ki kena school ki la slam syaki kam ki jongki ki la slam syaki school ki jongki namar bakila pek ya kata ka baje kabala sange ha kata ka step kabala se unong shna baje ula klet bana shabi lani ban bu batri ko mangile ha kini ki sngi ki po jong ibn shwa ngidang kena mangi ki baje ngi habban kharwat kumne ban kharwat shabi kumne ki por menta ki bo da ki battery ni unong tho bo ini jing ya thok khana iba snautanat iba samut ban illustrate ban pen shy ya ka jinglong jong ki priu ki jong play ha ki por hindai ki Israel ki bakin jado ki jong ublay ulakot ya ki lingba jong Abraham bagi long kita kinong ra jing shai shaga gospel jaga pertai Henry kini kila sange no kum katu ka baji banle ya ka kam ka bublay ula bin shed haki Israel gila sange no kumbalong katu ka baji Henry aingu yo play họ yêu beliau la bu ki Israel ban long kum ke jingkin ke ri Israel ke li Palestine ke de ban long kum kata ke bridge land ke ri ke ban pinya so ya ki bri jong pertai barok ke way namar ke de ke ri ke ban pinya so ya kum balai tli ki nong ba lani ki delan nong ba ki continents Africa Europe but Asia but ka pelong hap pedeng ke don hap pedeng jong gini ki delan nong Tamut kalong hapdeng jong ka pertai hi barok ka way. Bleu la bo ya ka. Ha kata gerukam ha kata gejaka ka balong strategic. Kenang bakin pin priang ya gejing sya syak pertai barok ka way. Mereka bersosi kalong bagi Israel bakin jadok ki bo bleu la chit bola khat bakin long kata gejing sya syak pertai barok ka way. Kem shim lala. Kem shim lale ya kata. Mereka bersngok tenat ya. Kas bersultan nat pada kalong. Ublay penduk ya ke jutang ka bolo pelong bat uben riu nadu Adam lingba jong Abraham bat terter shimla penduk ya ke ni ke jutang bat upla pensa bat upensa udang pensa ya ki basa haduk kini kisngi ya ki rungat ya ki basa haduk kini kisngi ki remnant badlong kita ke jing shy kini ke pertai barok ke way kata ke de ke jing lamprang introduction ye poi ke sngi ke baningkong bad hang ni ke ong na lord ki kinja ben riu barok above all people na lord ki kinja ben riu barok ublay ulakhat ya ki Israel Bakin long kita orang jing syai syak pertai. Namar ki Israel ki long khamba ban ye ki wepat ki jaj ben riu. Ki badan hagani ke sla pertai leni ki badan saudong jongki. Setenat kani. Hang ni nong thok wang ka jing jit. Yaki Israel ka day ka jingle ka jong ublehi it's the act of God ka jingle ka jong ublehi kalong ka jing mayan jong ka jing it bakin ja blay ka jing mayan jong ka jing it bakin ja blay the choice lay in the mystery of divine love
Ula jit iki Israel om bagi khamha iki wei pat ki jai ben riu. Re ga ni ga long kata ka jing lek jong ka jing e ka jong u. Pat ka long ka jing ma yan jong kata ka jing e ba ken ja blai. Blai ula jit yaki. Ula jit yaki. Namar ka jing e ka jong ki jong u yaki. Ma phi bat manga ko ki prabanget be e jonga ko ki paralok ki per jo ke bes ngeu was ngap ye kani ka kubor ha kani ka por u blai u jit ya phi bat yang ha kani ki si mentaro kum kita ki Israel bakin jaman sim om namar bagi khambha bani ki wei pat enroi namar ka jing e ka jong u namar kata ka jimayan jo ka jing e ka jong u ya phi bat yang ngim long ki babut dor babit dor ki ba khamha bani ki wei pan re ka dei ta nama ka jing e ka jong blai na bo blai lo e ka ta ka protei ka bo la ai ti no bi lo khon bala khamar wei u bange hu nom jot shu hun ren yo yaki bun yo ya ka jing em bom je kut la jet yaki tang nama ka jing e jong Yahweh la jet yaki Israel tang nama ka jing e jong Yahweh blai lo jet ya phi bat yang akum kita ki Israel bakin jaman se ma ni ki sngiru namar ka jing e jong u jo hi u Yahweh namar u blai ulang u jo hinin minta bat shido ki bom jukut si ba ar hang ka ong kadulir kindau landil kadulir kindau blai ni kong ya ka jingkular banaya ka kindau ya ki briu blai ki Israel lala Aishwa hau Abraham blai lo kular hu Abraham bakade ka ri ka ba me man lek men yo kan long ka Jong me nang ta hu Isaac bat ha so Jacob Joseph shua bun yap open kan mau biang ya gani ka jing kular ka Jong blai bun ai haki kon Israel ya ka ri kanan rei kani ka jing kular ka Jong blai kam shimlong klem ka jing bo kendon it's not without condition kam klem ka jing bo kendon Deuteronomy kal nong ab ar pra ni pole hang tu ya ka jing kular ka Jong blai ya ki Israel ya ki jing ku bat ya ki jing tim kwa ban pule Deuteronomy kal nong ka ba ar pra Deuteronomy ar pra bat kadakot ka bading kong shwa ka ong hang ni ka ong kum ni de kan jiala da men shashkor biang ya ka tin ka jong try ubau blai Jong me ya ka ban sumar ban le ru ya ki hukum Jong u baro ki bangala hukum ya me ha ka ni ka si bau try bau blai Jong me un pen kan tiu ya me ha kle ki jai ben reu ka perthai baro u blai ong la da men ling ba Jong u Moses u Shakri Jong u hashwa bau un yap ini ki long ki kan tin ki bakhat do ki Jong u Moses ha ki kon Israel hashwa bun yap halo Jong u lom nebo bada shwa ba ki kon Israel kin jam kin kam shari kanan ha ka chingalam Jong u Joshua Moses Ukraini ki dikintin o lada pin shashkor men shashkor biang ki kitin Jong try lada pin shashkor ya kini ki kitin ki bangala kren happy ki kitin ki balong ki kitin ki Jong blai bat ban sumaru ya ki hukum Jong u baro blai wong kum no ya ki lada pin kongo yu blai bat pin sumar ya kini ki kitin bat ki hukum Jong u baro blai ong ling ba Jong Moses u tribe blai Jong me un pen kan tiu ya me ha kli ka jai ben riu ka perthai baro belong halor Jong ki briu ka perthai baro ki jai ben riu Jong ka perthai baro rei ga khot ka bakhat san pa de ga ong kum ni and rei kan jiala da men om shashkor shu ki tin u tribe blai Jong me ya ka ban rakhe bat ban le ru ya ki hukum Jong u bat ya ki an Jong u baro ki banga hukum ya me ha gani ga si bakini ki jing tim baro kin ngat hame bat kin lap ya me ki jingkular ki Jong blai
kim long klem ke jingbu kendon ke jutang ke bu bleu penlong bat u ben riu bat ni oi bat Adam bat u Noah bat u Abraham bat kumta pateng la pateng hadu kini kisngi ki jong pi bat jonga kim long klem ke jingbu kendon kadon kata kabangi khot ka covenant obligation kabenta kabangi ngidon hakane ke jinget te jutang kabangi pelong badu play ngidon kabenta ban le wala do play ula pelong ye kani ke jinget te jutang bat ngi play ula initiate ya kani ke jinget te jutang bat ngi andre kadon ka obligation kabenta kabangi kum kita kibala menjur kibala syia menjur ban pelong ye kecil te jutang ban pendep si kemalai ki Israel bat ke jutang ki Israel bat ke jutang Israel and the covenant ki Israel bat ke jutang Jeremiah kalau nong kabakat way kada kat kabapran rei kong nen rei kim shim la ko ngu lemne pen sha yala ka skor en rei kela ya hala ka jing mutlap ka do not bas niu jongki kum tang ala pun wan halor jongki ya ki tin barok jong kani ka jutang kabang ala hukum ya ki bakin le en rei kim shim la le kalong ka bas ngosi tang kalong ka basong si thang bagi Israel bakin jadok dia bala pelong ya ke jingete jutang badu play aswa bakin rong syagari kanan kim shim labat ya ki kentin ki jongki kim shim labat ya ke juban lak ka baki ke la pelong badu play ta kalong ka basong si kim shim la ko ngo kim shim la ko ngo ya ke ke ba u blei lo ong haki bat kumta yo i ba kila hap hai ke jing jar kila hap ke jing jar ke jing tim kalawan halo jongki kumbo blei ong lada phim sha skor ki ne ki kintin ki bangala kren happy but pim sumari ki hukum ye ki an bet ki hukum ki chingtim kin wan halor jong pi kin lap ya pi la ni kin lap ya me ta kalong ko basosie swell kila pendo kila pen kenya ke jutang hoi ka bo kila pelong badu play kila pelong badu play hang ni kadon ke jing tho ke jutang kade ka commitment ke jutang kade ka commitment the covenant relationship is a commitment ke jutang kalong kata ka commitment kata ka jing IT one as serious and sacred as marriage kata kalong kaba kia bat kaba kentang kum gajing shong kurim which is why the Lord uses the imagery that he does ta kalong kaba akwa ban kedeu hang ni ba ka jutang kaba ngingi pelong badu blai kalong kata ka commitment kabalong serious kalong kaba kia kaba kentang kum ka jing shong kurim imla banjale kai ka jing shong kurim lata kalong kaba snosi hagini sngi ki por ka jing shong kurim kalong kaba sting hadu kata binyala ban sia klat lok hagadu gono ko por kat bangi kwa sulai sekashari ya klat dai ka jing shong kurim kamlong kaba sting hadu kata kalong
kabalong serious, kabalong sacred, kabalong kentang, ketaru kalong kecingete jutang, bat ublay. Banga syukua ban kedeu hang ni, bangi barok kum ki Kristan, kum ki banget ki bala pediang yu Jisu kemunong penim bunong sius pa jongi. Nila pelong ye kecingete jutang. Asywa bangin shim ye kecing pen baptis. Asywa bangin rung syuku tu wa juga cing pen baptis. Lengin hiar syuku wa juga cing pen baptis. Asywa bangin hiar syuku pung juga cing pen baptis. Gila pelong ye kecing te jutang bat ublay. Kani kalong ka commitment ka bangi gila pelong bat ublay. Bat kalong ka balong serious, ka balong sacred. Ka bakia, bat ka bakentang. Bangin kan mau ye kani. Bangin panbor you play, no play. Punya rap yang ni, bangin lah ban bat scam, ya kani ke jutang, ke bangi lah pelong badu play, hadu ke bakut, jong ke jing im, ke jongi, bangin nemlong kum gi Israel ki bakin jaman sim, ki bakular, makin bat, ya, ki kentin ki ba, beliau lah keren lagi. Makin sumari ki hukum ki boleh lo ki Henry ki la pen keng ya ki bat ki jing tim ki lawan halor jong ki kesengi ke basau boy she kesengi ke basau ane ka ong ki basa the remnant ki basa ai ngo you play bawat ha ki Israel bakin jadok abak wat habang iyo ya ka jaj ben rio Israel barok kowe la kum bakala lendet yo blay barok kowe en mas kumanong no lendet yo blay Henry kidang don ki basa hapdeng jongki kidang don ki basa hapdeng jongki ningkong kis im askuan puli ningkong kis im galnong ka bakat kendai kat ka bakat sao deu lo ong ngala sau skunya na ka bentau try Elijah ngala sau skunya na ka bentau try ublai ki pai nama ki kon Israel ki lendet no ye ki jutang jome ki lapen kelon ye ki duan jome bat ki lapen yap ye ki no ye tulupa jome daka wat lam bat satang manga hi ngadang sa ong wele jam don syuk mano hapdeng Israel satang manga hi bat ki wat ru ye ki jing im jonga ngau badang sa ru ki wat ye jing im jonga ban shim no ya ka badu try lo ong hau to ke dalit pai pat shagari ka Damascus te endame poi men pen sle yo Hasael ban longus im ka Syria bat yo Jehu komus ukon jong nimshi men pen sle ban long sim halor ki Israel bat yo Elisha ukon Shaphat na Abel Mehola men pen sle ban long unong ye tulu pa ka jaka jong me tekan long bo ta uban light na gawat lam u Hasael u Jehu on pen yap ya u ban uban light na gawat lam u Jehu Elisha on pen yap ya u kadakhat ka bakat pra kong lakum taru ngan pen sa hinyau hajar ngut ha Israel waladai kumbom don syu Henry dang don sa kumbah hinyau hajar ngut ki bedang ko ngu yo blay ki bam pat shimla dem show blay bal Henry ki bedang dem bat mane yo blay ubaha beneng ubalong uplay unong tau juga peneng bat ke kendo da ki long ki basa bat hai kini ki sngi ki por jong pi bat jongaru uplay undang pensa hi ya ki basa kendang don hi ki basa ki bam shim eno ya u ki bam pai shiki wai pat ki blay shiki wai pat ki rokam mane rai ki badang mane yo blay uba shisha ki badang sumar ya ki hukum ki jong u
hang ni jing pen pau kalnong ka ba khat ar ka khat ka ba khat nhiều khat ar khat nhiều ka crunch pang kita ki basa ha ki sngi ki ba khat do the remnant in the last days basa hai ki sngi ki ba khat do teu tau ek jakor ka ba yang yo saitan lo so bi tar lep ya kita ka briu ka ba yang ya ka balang ka ba shisha lo lek ban ya le thma ba kita ki basa. He went to make war with the remnant of her seed no basa no sembai jongka ke kita ki basa la define hang ni ki basa kita ki basumari ki ko mublai bat ki bat ya kita jing pla u Jisu Christ hagi sngi ki bakhat do ublai on pen ne on preserve ya ki basa bat kita ki long ki basumar ki hukum ki jong ublai bat ki babat ya ki jing pla u Jisu Christ hang ni ka ong ni ka lenong kong kumta compare ka jinglong kala kelas neu kata kataru ublai udang don hi ki briu ke bayai ne na lor ka jing phaidin jong ki briu bala jit jong u ki bari khop ye ka jing khat bat ki ba pelong scam ya ka jing jit ublai udang don ye ki briu ki jong u ki bayai ne ha u wat hai ki ni ki si ki por ki ba menta bat un don ye ki ta ki briu hai ki si ha shwa ka jingwan ka jong u ni ne phai no sha ka benta ka ba san ka si ka ba san Israel ba kin jaman sim spiritual Israel ki ai ki ta ki Israel ba kin jaman sim ile kren men ne ngilaya kedau kan diat chpang ki Israel ba kin jaman sim i kwa ban puli ne ka tien ka jong blai bia tho sha yang i ai ki ta ki Israel ba kin jaman sim Galatia kalnong ka ba alai art pun riu hadu art pu khandai ke tho yangi ki ai kita ki Israel ba kin jaman sim kada khat ka bas art pu san raymenta bala wan kata ka jinget ngim long shu hapo kanong hikai po ko hukum ba kin ja to ko hukum jong ki niam ki rukam ang ni kam theu ya ke shipo hukum ang ni bong hapo ka hukum hapo ka jinginong hikai ani ka tell ya ki hukum bakin ja do de khat ka pun rio namar phi baro phi long ki khon ublai da ka jinget ha u Chris Jisu phi long ki khon ke jong ublai da ka jinget ha Chris Jisu namar kat ki bana phi ke bala pin baptis ha Chris Jisu phi la kop ken yo Chris la don u jiu lem new Greek la don mrau lem new balait lord la don u shinrang bat kan thei nama phi baro phi along way how Chris Greek leni gentle shinrang leni kan thei mrau leni light lord ni along way how Chris la dangi la pdiang yu Jesus Christ ni long way how kada khat ka ba ar pukun dai gong tela da pilong ki jong u Chris kumta pilong u sumpai u Abraham kinang yo pateng ken kat kum kata ka jingkular ladang ilong ki jong u Chris ngilong ki sumbai jong u Abraham ki Israel ki her pateng no Abraham Jacob Isaac Jacob ki khat arngot ki khon jong Jacob na ka bawan ki Israel bat kham tam nau Judah ka ja Judah ta ga de ki Israel bakin jado rei hang ni ka ong ala pilong ki jong u Chris pilong sumbai u Abraham kita ki long ki Israel bakin jaman sim ladangi baro ngila pediang yu Jesus Christ kemenong pene bonong siuspa jongi ngilong ki sembai jong Abraham ki Israel
bakin jamin sim. Da ka jing pen baptis ngiyo long kur badu Chris sang de kong. Baleng ba Jong U ngiyo ya ka hok ban sim. Benta hai ka jing kular ki ba ula kular hau Abraham. Kum tate kita baro ki bo play ula kular hau Abraham. Laban syam hau Chris bat kita ki jing kular ki la kelalong ki jongi om day na ka jing long jaj na ka jing long contation rang namar ka jing ai ka bo play ula ai hangi da ka jing but through grace which God bestows upon us through faith. Da ka jing ai la pen em ya pi bat ya nga but da ka jing ken ka jing ai ka jing play but ka jing ka jongi ha u kumuta unong pen em unong sis pa jongi nai poi sha ka bakut jong ani ka jing puli jongi ai go to play ola yalam yangi ha ka ni ka jing puli ring shkwa ban pen kut dei ni bentai bang syam ha ka sngi ka ban real sngi ka ban real ka bang om don jing ya pet jaj ha ka ma du play ulong dong tau ya ki jaj ben real baro ki long ka wei ka long yeng kum ka jing pelong bakin yo ya ka jo ka jing siu spa. All men are one family by creation. Baro ki brio hagani ka putai ki long ka wei ka long yeng da ka jing pelong. And all are one through redemption. Baro ki long ka wei ling ba ka jing siu spa ka jing Jisu Christ. Ilong ka wei ling ba ka jing pelong ling ba Adam. Bat ngilong ka wei ka long yeng. Ling ba ka jing siu spa ka jing Jisu Christ. Doble pen kerku ya ka ni ka jing pule jongi ya ka ktien ka jing. Ngai kuble ya pastor Dr. KB Kharpateng na bang kelas ki bel ayangi ha kan ni sngi. Man penuai na ya jing sakri jongi ngin pai ka namba jing rai saus pa khandai pu ar. Saus pa khandai pu ar pi long nong ai jing shai. Ban pen pre ya kari basu
dong ini duai au blei pa jong i ba peneng ai ngo ya me ke ni ke por ke ba mala ai hengi bangin ya puli ke tin jong me bat bangin ya su tho ye gini ke jing shisha ki ba mala ai hengi ha ke tin ling ba ke tin ke jong me ko try ai begini ke jing shisha ki bangila yo ngeu ngila nang ha ke ni ke por ina shongsa he ke don ho jong i wei pe wei ko try bat bangin la ban ya sam lem ru bat ki wei ki bang pat sim tip try Jisu ko monong penim punong sispa jong ki pada ke jing shisha ke tin ke jong uru ha ke kerteng ke jong me bolong try bo nong penim jong yu Jisu Kristus minta bahala kerta amen. Kublai sebetul ni pibaro sesin biang kat nok bedabi muslim jongi de jingmen wala da ngimyo ban wan ske yeng jong blai henry ngila ban shakri u lang ba ko online worship service dengan ko ban ai kublai ya baro ki balai shim talang haka kelas sub school na do ki ba yalam ye ke jingwai hado ki ba pule jing thok hana mission berkum jo ru khamtam ye pastor dr kb karpteng balai samingi ye ke kelas ngila yo shiboni jingker khu lang ba ka sub school ban ngim ar de ten ba blai dang ker khu shu yengi haka ne ke jing seng ba arsen ke jongi te ke por kala biang bangin peteng ye ke ne ke jing seng ke jongi de ke bangin ruai ka to kan itli jing ruai ban kong ngin ruai ke number ke balai spa spo ke bang ski ba kraw kala nang wan na kwa baro ngi ne shim talang hakene jing ruai la da pikidon ko jing ruai jong pishim la da pi la ban yo ilang ba ke ne ke lyrics bala bo rum pila ban ye ruai lang rukum jo ba crowd ka nang wan kala nang wan poi si ba crowd mien pa mien ka nang wan ha believe ko naki nang po pon sa penya klap no pila pen kre ya kasi ban wan hoi ke jing ruai kong pila pen kren em ye ke jing im ke jongi ban ye kata ke sngi bishar ne ye kata ke sngi ke jingwan ke jongum habangi kendo kum gin ke jing e ni shifting ni snyu ba she ke ngin pa she ngin le henry ke jubab ke long ba ka dei biang ba ye baro ke dei ba ni dei ban le shout try te jing ruai ku bor ni pa ko jing ruai ke number ke ba south pa south po ke bong shanungan le la shout try number ke ba south pa south po Vani mangne haka porte
chong sok siang ba kan jai abang adon kamana bling ban yo shanong le la shao try shanong le do shanong le men sem kai watching yada wala pidon hakiyeng kisam kijong piru tungin yerwai lang burom long ya ukpa burom long ya ukpa bad ya ukun bad you been seen bakun kumbana dumenengkong mentabad nom kalong syabum ciukun amen amen ngakot ngabhai pi baro bangin ya duai hakani ka klipman kokpa ujongi ubah habneng ngi ai ke buram bar ka jingo sheme trai hakani ka por yakni kalat kami syak yangi bangin yai pulih ke ketin ke jome bangin wat yami hakni kapor bak jingjia hakisni ke bak hadu bak jingjia ke bas ngotrem kilawan hak jingim jong kibreu atrai rap yangi bakani ke subjek ke bangin ya pulih hakni kapor kan ai jingkermen yangi bangin lak ban im hakum kani kapor ke bamenta ke baki breu baro hak perthai kimat yakni ke jinge ke bedai bat kani ke jingpang coronavirus try ngedwai men pensle yenga ubreu ubapop men priang ya ke jing kerpat ke jinga hakani ke klipmat hakar tem bathyang tam uji sunga dwai amen Sesien kublai sebatani pibaro ki prolog prajor ki bahayeng asem ki jonga ha bangi syukri Jisu Christ ki badan hala ki jong yeng ki sem ki jong pi ki badan hala ki jong ki jaka ngakwaun pinya so bhapi kerteng jong Jisu Christ shikanik online worship service jong kabalang SDA Church nongpo hoi kalong basyo tenat la dang yoban wan shikayeng ke jong blay Henry kapor kam sha yangi mentabang in yo ye kalad ben wan shikayeng ke jong blay Henry ai ngo padio blay ba uplay ngi de kowe per kalad bangila ban shikriu lang ba ka lat jong social media teng kwa ban pinya so bhai pisisen biang ya baro ki ba ya shikri ring kal lang ban ngi hakani kapor ngam tibi ga jaka jong pi ngam tiba e ba pidon Henry Jisu yo i yaki pi ban uru syukmen bapie syakri lang ban ni hakani kesngi ke jong tekni ke por ban ptengi kini ke jing syakri jongi ngini ruai ke jing ruai skwe ke jing ruai sedang number ke ba ars pa sau puai number ke ba ars pa sau puai ke bang wan ko ten rai ke jing kerko ars pa ar puai o ars map ars pa sau puai
Wan cô tên rai kỳ chính cơ khu xa chính ai ấy tôi làm Wa chính is ne bom chú cụ chú Da wa chính ya ro ba ja Hi kai chú nom mani ya mi chính ba chong mi bên chi xa trên cơ men bu rom bom cu de ai chính men chính e ya na cần tiêu là Ebenezer đã chính ya ra mình awan ai ba da chỉ siêu ba ba ya yang asha yeng men wan tan Jisu wan nga long nong way nu ble nga la ya sak ma nu pelai na jing ma shir ke das na mu ya sa ya na Jing ai e nga kit ram e man la kas ngi nga ya long Jing ha jong mi kum ki jing te ya nga bad mi kin te so Try nga shu qua hi ban sak ma ban klat na u play nga glow tu trong sập ya đó nó trường nang ba sập ne ngan yo boy tu tên rai ki chính cơ khu xa chính ai tôi làm quá chính is ne bom chú cụ chú đã quá chính Hi kai chú nom nga đi ya me Jing ba chong mi bên chi xa Jing cơ men bu rom bom cu de Ai jing men jing e ya nga Jing cơ men bu rom bom cu de Ai jing men jing e ya nga Teknik por ngin yo ia ke jing pulis dang badi ke jing duais dang. Kubre sabatan ni pi baro kajing pulis dang jing ikan ke step la shim na gospel kat kum umarkos kalenong ke ba saud khot balai pusan balai penreu ka ongum nei te ula ong ru haki ha kata kajit sngi haba lajan mit yang inyale chashi lieng haba kila ino te ya upat ba kila let lam ya u kumba ulong ha kalieng henry don kiwe patru kilieng lembat u Panginya pendam kli akajing boy Jisu bai ko beli shubun try jing don kalang bat ngi kene kesni bo sngi ko beli shubun ra try melari mela sumari ngi kene kesni balale no ro komju dorong kalang baki para bengi jingi ke badon haying hasam jongki to airu atry ki ya ka ai ke i bagi nyos ngo kene kesni bakan chong sa ka donut bajing bo jing bekha jongki ro atry to kurkura atry ka bagi sedang ngi jeseng arsi jingi kurkura nong kren jongi ka ba uya sam ka kti nga jong mi semua charge ba jinga ni da map track pop rangka mi pun susi me bo pans amen Kublai shibon ya imis susi bala ayangi ke jing pulis dang badi ke jing duais dang. Teknik por kadba ngidang don ha yeng kisem ke jongi kadba ngidang lumi ke jing kan show ngine yo ya ke jing ruai kerpang na I lekiru maulong
to be called soldier of the cross, an army that has never turned back, has never suffered loss. Our weapons are not carnal, our stronghold you can see. This army becomes mighty, a time spent on our knees. I'm not ashamed for you to see this soldier on his knees. You might even see it here, but hear a humble plea. Some may call me weakness, and some may question my strength, but you must see this power's not of me. But I prepare for battle on my knees. I've watched mothers pray for children so lost and full of sin, and I have seen those same prayers answered as the Spirit fought and came. And I have put your Satan like a dark cloud hanging o'er, but when I plead the blood of Jesus, the clouds were there no more. I'm not ashamed for you to see this soldier on his knee. You might even see it here, or hear a humble plea. Some may call me weakness, and some may question my strength, but you must see this power's not of me. Well, I prepare for battle on my knees. Well, I prepare for battle on my knees. I prepare for battle on my knees. Ngakwa ban ai kublei ya lekuru maulong ya ketoka jingruai kerpang ka ba ila ayangi hoi ka desha yingi ka por ka bangin le ya katma om hakeno keno benta Henry kho siu jingi bangin duai cha ublei bon ya rap yingi kino jing e bangin kendo bangin yo ik jing jam tegani ka por ngin ya ruai jingker khu na ublei ngi yo jingker khu na ublei Ablek pa jungi ubahab neng a try what up deng ka jing im ne jing e ka bangi kendo ka jing im jongi kamtam hakin ne ki juk ba manta bangim yo ban tray kum bangi ju tray ngim yo ban mi kum bangi ju mi ngim yo ban le ki kam jungi kum bangi ju le don na pedeng ki de khot balang jungi ki bam la ban pli ki dukan ki jongki don na pedeng ki de khot balang jungi kim la ban le ki school ki jongki ba don na pedeng jongi a try bangim la ban le hakikam ka bangi jum len ban le man la kasngi
But bon sen ni kili atrai kumnongin pendapan biang ya ke yeng kesem ladang ni kendo ikum kine kecing dan ne kene kecing kangdam hendu atrai meu blay mela pen kamba ujong me hakine kisnem ki baladem mela kerkui ni mela derkan leben mi mela pendapan biang ki jinun kam jungi manla kasngi but atrai ngim arten bamenya ipteng ban kerkui ni kamtam ha uneus nem ban sawan ru hakine ki juk le ki jing le ki por ke bangi kendo mentar atrai ni dua me blame pendapan biang ye ki jinon kam ki jongi man laksngi ye ki dikhot balang jongi badan hang ni hanong po ban ki wei ki jakar kum jo ni dua me blame ker khu ni wei pi wei men pendapan biang ye ni atrai te ki ki por ai be ki ki jing ai ka barit jongi atrai ki ba ngila yesno ktilang si kam ki jong me ban pin sapreng yu gospel ki jong me sikeleng saudong jong ni ka perthei bat ke khasi jan tiar kum jo ban ai ba ki ne dei tak shbenta ne ki jing ker khu jong me try ban me duai ni duai me blay me nepteng ban ker khu ying yi wei wei ha ki ne ki sngi por ban sawan to ker khu yi ne jing ai bar jingi ba da ma bi ki pop jinga try ba da snyu ne jing duai jingi ne mar ngong ipan ha ker teng jo me Jisu belong nong penim ba no se spa jingi da do mta ha do ki bom jikur kum jo amen. Inong kren jungi hakane ka sngi ka bakang tangkhoi ka jong blay the church pastor Jong ka balang nongstoin I evangelist F Langxiang ngits ke mabonangi ngila ithoi ngila tibai ila juwan sinisnong po barabor ba ngam artin ba ublay udon khubor namta jungi wei puai lengba jongu tongin duai bo blay pendon kam sekri jongu ba un kren nang ba jong o yang iwe puwe ki badan halaki jong ki yang kisam jongi hakani ka por tekni por klan bu slam shu ni na no ka por sha evangelist F Langxiang ngai kublai sabaton bakmani phi baro ki parabangai haka balang nong po bat ya ki parlok ki jongi ki ba page online ya kani ka video ngai kublai kerpang ro ya choice pastor jong kabalang nongpo ibla ai ya kani kapor ya kabangan ni sam bat phi ya kaktin ga jong blai ngarap da ka jingkmen ha kabangi yo ikum kani kalat ka ba ublai upli kani ka jingelap online ha kabangi la ban penbana ya ka khubor ka chu ha kani ka juk ka ba menta bat khamtam ya kani ka jingjia ka bangi I ha ka perthai ka bangim la shu ban penlong ya ki jingeseng ha ki yeng mani bat ki jingelang pai ba ngakot ngobhai pi baro hakani por sya ka jingnya pule ya ka ktin ka jong blai ka subject ka bangini pule hakani ka por kalong Jisu U Don Ne haka lieng jong phi ladon wei ubriu ubakerteng u Harrison o kini naka wei keri Nigeria une ubriu uladon haka wei ka lieng ka ba yat lamba ya kata ka duriau bala jia ka jing at pelung ka ba krau ka ba syirkhai hadu kata baka ne ka ling kani ka jahat kala ngam jelop syapo jong ka duriau kumba sispa put ai uniu briu ula im hapo jong kani ka jahat kumba laisngi hadin laisngi kini ki briu kila lewat ya une ubriu ubakerteng u Harrison o kini kumba khat arngut ki briu kala lewat kila ngam syapo jong ka duriau bat kila syam ya une ubriu bat udang im kalong kakamba kaba ubriu ba une ubriu ula im kumba laisngi hapo jong kani ka jahat kabala ngam jelop syapo jong ka duriau ladon ka wei ka jingjia haka Bible kaba yathu yangi haka gospel katkum u Marcos kala nong kaba saw katkhot na kaba lai pusan ngin nya pule ula ongru haki haka takasngi habala janmit yang ngin nya lech shiliang haba kila eno te ya upat ba kila lech lam yu komba ulong ha ka leng Henry don ka wei patru ka leng lembat u Jisu bat kisenran ha ka wei ka janmit kila mi na ka wei ka jaka bat kila lech sha ka wei pat ka jaka bat ki haban ya lamba ya ka duriau bat kila haban sim ya ki leng ban kam shiliang jong ka duriau te Jisu bat kisenran kila sim ya ta ka leng bat ki babun ru ki leng kila don lang ha ka ta ka duriau kani ka duriau latip kum ka duriau ha Galilea
Latip ya kani ke duriau ha Galilea kum kawai na ki duriau ke ba jukhi kata ka eryong lani kata ka jingat pelung Marcos kelong ke basau ke khot ke balai punyau ke Bible ke itu yangi ke ongkum ni ti laki ke eryong ke ba krau bar ke jingat pelung ke laki phalo ke jingat pelung ke la phalo syaka lieng kat bansa pendap yaka Hagani ke por karba Jisu bar kesenran kidang yai karba kidang yai lenti halor jong kani ke duriau kila syong da kata ka ling bat kila yai ha kata ka janmit kala jia kata ka jingat pelung ke bakrau haduk kata ba Jisu bar kesenran ki don ha kata ka ling ba kata ka ling ke ba ki syong ru bat ki wei ki ling ru kila sya pen ki bat kila sya pen ki phalo ha kata ka jingat pelung ke bakrau ha kani ke duriau kani kampat dei kata ka por ni kampat dei kata ka ayom ha ka ba kinmat ya kani ke jingat pelung jong ke duriau ki senran ki jong Jisu ki don ki balong ki nongtong dok khao bat ki tip kumno ba ha ki no ki ayom bat ha ka no ke por ba laju ki kata ka eryong lani kata ka jingat pelung ti kata ka jingat pelung kalong ke bakrau kala ki phalo sya kata ka ling kat ba kidang yat lenti ha kata ka duriau kat khot balai pu pra ka Bible ka ong u ti uladon hatdong ka ling ba u yo thia ha ka singkhle ki ti kala kersiu yu bat ki ong ha u ko kenrat mem sut nyau setia bangin sayap u Jisu berkesenran kat ba ki yat lenti kat ba kidang don ha kata ka duriau ha Galilea ba kata ka jingat pelung kala long ka bajur hadu kata kisenran ke jong Jisu kala ju ya lenti ha ka duriau bat kala ju yesem nyikum kini ki jingasem bat ka ne ka jingasem juki ha ni ka por kalong ka wei na ki jingasem ka bajur tam jong kata ka jingat pelung ka balaki ha kata ka leng ka ba kila syong kila persyang ban le ya ka bahatam kila tong ya kata ka na ka leng ban berat syarut bat kila le la ke jong ka bor jong ki ban yada na kata ke jingam jelop jong kani ka ling kini kisenran kila persyang ya ka buj bat ya ka bor ke jong ki kat ka bakila ban yada na kani ke jingwan jong ke jingat pelung hanrai nyu i bak kani ke jingat pelung kalong ka bajur bat ka basyur khai hadu kata mentang nyu i ya ka jingjiah ka perthai ha ka imlang ka salang ha ka perthai barok ka wei ka jingjia jong ka jingat pelung ha ka jingim jong ki briu kila don ya ka jing septing ka bakrau kila don hapdeng ka jingma hapdeng ka jinge niu i ya ka ne ka jingjia ka balajia manta ki singi bangimla syuk ban pelong ya ki jingeseng ha ki yeng mani bat ban ya lang pat ba ha ki jaka ki babon baka ne ka jingat pelung jong ka jingjia ka ne ka jingpang virus kala spread hadu kata haki jaka ki babon haka perthai bat khamtam ngi i menta haka ri India kala Q state hadu kata kine ki company ki basnadawai bat ki pharmacy bat ki doktor ki scientist kim simlala ban penjam ya ka ne ka jingpang kila persyang ban le kat ka bakila ban penlong kata ke jingesong jingai bat kata ke jingedeng mas bat banta ye kikti ban sait ban thet bahai kikti hanrang yu i kat ba ki le ya kini ki bor ke jing start ke jing siampang ke jing kikum ki breu kim simlala ban penjam ya kini ke jingat pelung ka bang yu i ha ke perthai ke jingi ke ba jia manta ngi i penban bakane ke jingpang kanang Q state berkanang roy kanang spread kanang Q state haki jaka ki babon hakari India but wat haka jela ka jongiro ngi i da ki spa kanang Q haka sisngi but langi pe yakari India barok kawai da ki lak kila Q kini ki briu ki bayo ya ka jingpang haka sisngi kalong ka ba hadu kata haba ki briu ki mat berki syam yikum kini ki jing syam ha kani ka por ka menta ki briu kila don ha ka jing septing ha ka jing im ka jongki kila don ya kata ka jing ting ya kata ka jing snau ma ha ba jia kum kani ka jing jia ha ka perthai ka bangi syong ka bangi im bat ka bangi sa menta
Habangi bot yau Jisu wat mut bangin om ya kata ke jingat pelung haka jingim jengi. Habangi bot yau Jisu wat kemi bangin ya tang hapdeng bangin im tang hapdeng ke jingsuk bangin mat ya ke jingjinjar. Hendak nong bot ke jong Jisu ke Bible ke ong ar Timothy ke nong ke balai ke khot ke bakat ar. Kaktin jong belai ke ong kumni. Bat barok kiba mon ban im riu belai hau Chris Jisu kin sya le beng ka Bible ka itu engi ba ki briu ki ba mon ban im riu blai ha ki sngi ki ba khadro ki ba bot yau Jesus Christ ki ba im riu blai ha u Christ ki ba ya kat kum kata ka lenti ka ba u blai uli alam ya ki kin sa sya le beng kin sya ya ka jing pin stom beng kin sya ya ki jing e bat ki jing jinjar ki ba khrau ha ka ni ka perthai u Jesus Christ u kular ban ai kata ka jing suk ya ki breu ha ka perthai om ka jingsuk kum ba ka perthai ka ai hanrei kata ka jingsuk ha ka mensem ka jingsuk ha ka jingim bakan jaman sem jo ki breu la ki ya lemba ya ka jingpen sistem la ki ya lemba ka jingsha la ben la ki ya lenti ha ka jingim ka jong ki kum ki kristan u blai un ai ka jingsuk wat hap deng jong ka jingat phlung jong ka duriau ka blong ka jingim ka jong phi bat ka jonga ka man la ka sngi kata gre ke jingsuk ke bau blai ukwa ban ai hangi iwei pa iwei ka jingkli kalong hakani ke por mano tharai bapha ya ke nikel eryong lani ya ke nikel jingat phlung hakani ke por hatu udai ublai lani udai usoitan larangi phai sya ke kitab ke jong job kalong ke ban nengkong gat khot ke ba khat phra bat khat khandai Job iwei khat phra bat khat khandai ka Bible ka ong kumne man ba uta udang kren ula wan sa uwei pat bat ula ong ki khon shenrang bar ki khon kan thai jong me kidang ya bam bat di wan ha ka ying u hanmen jong ki te ha khmi kala air ba na ka ri khlau kala wan bat kala sho na ki saudong jong ka ying te kala hap halor ki sta ki samla bat kila yap bat sa satang mga webriu ngalalai im banyatho hame kaladon ke jingten jo ka bakrau ka bala wan jia ha ka long yeng ke jong job ba u job ula do no yakisi pheungut ki khon ki jong u ba ngitip yakane ke jingetho khana yakane ke jingjia ha ka Bible ba omdei ublei ubapha yakane kal air yong le yakane kal air ba ka ba wan ban len shop ban be saudong jong kane ka yeng ke jong job bar ka ne kal air kala pen kalon ya ka yeng ke jong job bar kala ban ya baro si pheungut ki khon ke jong job bar kila yap no udai usoitan uba penki yakane kal air yong ban tenjo ya ka long yeng ke jong job bat la simno ya ka jingim ki khon ki jong u baro si pheungut kala jiaru ka jingat phlung ha ka duriau ka ba u Jesus Christ bat ki khat arngut ki senran kila shong bat nyu i ba u Jesus ha ka ni ka por jong ka jingat phlung ba u yo thia ha ka ni ka lieng ka ba ki senran kila shong bat kila don lang bat u Jesus hanai ka Bible ka thu ngi ba u Jesus ula yo thia ha ka ni ka por kat ba kene ke jingat phlung ha ka duriau kala jia kat ba kene ke jingat phlung halor jong ka duriau kala nangjur kine ke senran kila dap da ke jingsep ting ka ba krau hadu kata bar kila wan se u Jisu kala kersiu ye u ha ka khot ka ba lai phu prang ila pule mane ka ong hang ne u te uladon ha tdong ka ling bat ba u yo thia ha ka singkli ki te ke kersiu ye u bat ki ong ha u ko kenrat mem sut nyau setia bangin sayap kini ki senran menta kila don ka jing septing ka bakrau kala jia haki berkumta kila wan ban kersiu ya Jisu hakani ka por jeng ka jingat phlung ka bakrau ka bala jia hakani ka duriau hagalila ya u Jisu yo thia langai hakani ka por hatu u Jisu ukmi bom sut nyau yakani ka jingjia ka bala jia haki senran ki jong u ki belong ki nongbot ki ba ya bat u ki badon hasenda jong uman kasngi o bon sin ha ka jingim jengi ki kristan ni syam ya kene ka jing syam ni ong bangila bot yo Jisu ni kam bangilong kita ki nongbot ki basisa ki jong Jesus Christ
Harai haba jia ke jing at pelong haka jing em jengi. Haba jia ke jing haba jia ke jing pang ke jing stam. Haba jia ke jing jenjar kabang ye kendu haka jing em ke jengi kum ki Kristan. Ni artatin ya ublay. Ni iru ya ke jo ke jing jia kabla jia haka ni ki senran haka ni ke jing at pelong jong ke duriau. Menta kila don hapdeng ke jing artatin ke pakrau. Menta kila don haka jing septing. Bon sin habangi ya lenti hakane ka perthai ngi sngew kumba ublay sngew bat umyo i ke jingi sem ke jingi ngi sngew bangila long marwai hakane ka perthai habang kiba bon ki briu ki don haka perthai saudong sau kun jingi harang ngi sngew marwai habajia ki jing habajia ki jing jar kaju kabakile sem kini ki senran halor jong kini ke duriau hatu pil jusngau kum kata ke jingi siam haka jing im jong pi hatu pil jusngau kum kane ke jat jing sngau haba pi bot yo Jisu pi sngau ba pilong marwai pi sngau ba om dan jing rap henrai tu tip ba Jisu U Don Jisu yo i ke jing ya lenti jong pi Jisu yo i ke jing siam ke jong pi ke ba hala kasni lada ki wai ki kentat ye pi Jisu yo i lada ki wai ki nyau ben ye pi Jisu yo i now Matthias kalong ka ba pra ga khot ka ba arpusan Matthias kalong ka ba pra ga khot ka ba arpusan te ki senran te haba ki senran ju u kila wan u kila kersiu yu ki ong ko kenrat to pen im nyangi ngin sayap ki senran kila wan sa Jisu kila ong ko kenrat to pen im nyangi kila kersiu yu Jisu ki ong to pen im nyangi bang yo ngin sayap no ha ni ka por kata kere ke jingkerpat bat ke jingduai ke balong ke babet bat ke ba Jisu lia sngew ye ke jingduai ke jengki haga ne ke klipman kam na don kam yingi bangin duai ke jingduai ke ba Jong bat ke jingduai de ke jingbon ktin hana ke jingduai ke ba Jisu Kristus yo sngew kalong ke jingduai na do ke donut bat ke jingduai ke ba lengkot la kalong si sentence Jisu yo sngew ye kata bat un pen im yapi bat enga barun kner laga kti barban kner singi ki nong pop ki bran kam ya ka jingerap bar ka jingpen im ai kat khot ka ba arphun riu ka ong kumne ute ula ong haki haswa ba Jisu un penjam ya ka ne ka jing athlung jong ka duriau Jisu ula sneng bar ula dumok swai ki senran ki jong Jisu ong kumne kat khot ka ba arphun riu balai ba philong ki ba septing api ke barit jingai anukum ta ulaki ulas nang yakal air bat yak duriau ro te kalalong kabajai jai haba ulaki te ulas nang yakal air bat ulaong haka duriau long jai jai wat ki sho menta Jisu ulaki na kata ka jingot thia kaba ulay thia hak kani ka lieng ka ba kila syong bat kila don lang bat ka ba Jisu ula don lang bat ki senran ki jeng Jisu ula dumak syai ki senran ba yo i ba ka jingai jengki kalong ka ba rit hadu kata hatu ka jingai ka jongi ka rit hatu ka jingai jengi ka krau hakum kani ka por hatu ngila do men sim ban sakri ya ublai haba jia kani ka jingja haba ngim yo ban wan se ki yeng mane haba ngim yo syo ban ye seng lang bat ki pai ba bat ki ba bon ki breu ladang isngeu bangirit bangila telot haka jingai kata kamut ba ngila kham jingai na ublai compare langi don hangno compare langi don marwai langi syakri ya ublai hayeng asem ublai updiang berudon rengkan Jisu ong laraki don ar ni langut ki baye siang lang haka kerteng kejonga ngandon rengkat batki Jisu unya don rengkat berngi langi don hangno wat septing ko ki perlok ko ki prabnget lada pidon hangno lada ka jingjia ka jing at pelong ha ka jing im jong pi ka jia ka jing be jong kala air ka ba kerthep bat pis ngau ba pim don lat shu pim don bor shu pim la shu ban sya ya kata ka jing be jong kata ka air kalong ka ba jur bat ka ba krau hadu kata khot ya ka kertang ka jong Jisu baru Jisu un ai bore pi be phila ban sya bat phila ban yeng scam ban bot yu
Jisu ula senang ki senram ki jong api ki barit ke jinget balai be pilong ki barit ke jinget Jisu menta hadin bola senang ki senram ki jong ula penjam jai ya kini ke laer yong ya kini ke jingat pelung jong ke duriau hatu nilayok tiak lengai ni haba jia kum kani ke jingjia kani ke pertai ke jongi kani ke jingjia kani ke jingpang hakani ke singi kalong ka wei na ki dak kisin ke ba penpau ya ki jingjia ki singi ki ba khadu bangin tip ba Jisu ula janwan kal dei ke por ringi bangin kendit na ke jingyok tiak ke ba jaman sim ke jongi bangin wat yo trai langi don hangno bangin ai ke dok not ke jongi shau wat sya baka ai ke ai kan khang lat di pi nak ba bot yo Jisu nak ba syakri yo met bat mensem kapor kan sapoi ba ki breu ki jong play on sabe no nak ki nongba kimla syu bandon bat ki babon ki balang bakin sa sya ya ka jing pen stom ben kin sa sya ya ka jing kren ben bat kin sya ya ki babon jat ki jing pen stom hagani ka perthai ya kita ki breu ki ba i ya Jisu hanrai ngim dai ban sip ting ku ki parab nge ublai udon hakaliang ke jengi lada ublai ulong hakaliang ke jengi uai ubala banyale yangi larangi pai sya ka chiti ka ba ar syau Timothy kelnong ka ban nengkong khot ka ba nyeu ar Timothy iwai nyeu namar ublai simla ai hangi ka mensim ka jing sip ting hanrai ka jong ka bor bar ka jing it bar ka jingle adkar Kaktin jong blai ong hangne ba ublai simla ai hangi ya ka mensim ka jing septing hanrai ka mensim jong ka bor bar ka jong ka jingit bar ka jingle atkar upol utho syau Timothy uladon hapo bendi balas te la khomi udaki kenjri jong ka himarom ka late yu hapo bendi bat simla la syu Bantrei ka kam ke jong blai Henry ulatho syau Timothy ba dai ban septing wala ki jing pen stamben ki wan hau wala ki jing pen stamben ki jia ha ka perthai ya ki Kristan ha ka to ka spa snem ka ban nengkong dai ban septing mangiro ngim dai ban septing lada ka ai ka ba jia ha ka perthai ka ba menta harangi don ya Jisu uba kham krau ban ki jing ka jingi ubala ban ai bor hangi bangin sya yaki namar ki long tang khandiat por yaisha ko ki perlok bat ki pramnge compare kat no ka jing jar jong ka mit kan long hanai ka step jong ka jinkmen kan sapoi ha ka bab ngin sa yo ya ka bainong jong ka jing trai sitom ka jingi Jisu uns ai ka bainong nya phianga kat bakum ka jingle ka jongi sam kal nong ka basan phun riu ka khot ka balai ha ka por ka bang shifting ngan shania hame lada ka jing septing lada ka jing sngew kuyo kawan ha ka jing im ka jong phim pai shu Jisu shania hau Jisu compare ka ka psm ko ki parlok bat ki para bangai ki jonga shania hau blai un ai bor ya phi bat ki jing jong phi Jisu un pensting lada phi wan shu da ka jing lada phi wan shu da ka donut baro ublai un yarap yangi Jisu ong wan pi singa bar ki bathaj bar ki bakhia ka jingkit dengan penjam nya pi swa bangan penkut ngakwa bangin nya puli naka jingtho ga jong Apostol Paul sa ki nongrom ka sithi sa ki nongrom kala nong ka ba phra kat khot naka ba lai phusan hadu ka ba lai phu khandai ka Bible ka ong kumne uai uban penia khlat no yangi naka ta ka jingit ka jong Chris kala not lani ke sipa lani ke jing penstamben lani ke jing tngan lani ke jing langkhut lani ke jing ma lani ke waitlam upol ukeli hani uai ubala ban penia khlat ya phi bat inga na kata ke jing e ke jong Chris Jisu la e ya ke benang ke khet ke jong u ka ying ka ba don buram habneng ka khet blai ke jong u ulawan se ke perthai namar ba u i ya phi bat inga ki nong pop hatu ka ai pat kabala ban penia khlat yangi na kata ka jing e ke jong Chris yangi bat na kata ka jing e ke jong ya Jesus Christ hatu kadang don kata ka bala ban penia khlat yangi
upol ong hatu kalak bandai kalak not, kalak bandai ke jing sitom, kalak bandai ke jing dinjar, kalak bandai ke jing tengan, kalak banlong ke jing lengkut, ke jing kerduk, ke jing duk, barki jing ma ki baap, hatu kin penia klat ye phi na ublai. Lani kin penia klat yengi habangi yai. Kum kan ke jing syam hakan ke perthai ke bang im. Wat ai ko ke perlok barki parab ngai bakum kita kin penia klat yengi na ke jing i ke jong Kris. Kum kini ki jing jia jong ke jing at pelung ha ke jing im Kristan jong ki jia menta wat ai bakin penyaklat ini na ke jing i ke jong Jisu Kris kat khot ke balai phun riu ko ong kat kum bala tho na ke banta jong me ladang penyap yang i baro sisngi la nyau jong i kum ki lang brot ya ke jing penyap Henry ha kini ki ai baro ngi job thiau da uta ubala i yang i u Apostol Paul utho uang hanin menta ladang penyap yang i baro sisngi la nyau yang i kum kita kilang brot jong ke jing penyap usoitan ubek thong ye pi bat inga ki belong kilang brot ki jong Jisu upha da kita ki suri ki barunar ban penyap ye kita kilang brot ki jong blai ban bek thong ye ki ban pensitom ye ki ka Bible ko ong khot balai punyau Henry ha kani ki ai ke baro ken ni job thiau da uta ubai i yangi ni don ka jing job ka bakrau ha uta ubala job ya ka bor jong ka jingyap ha uta ubala job ya ka bor ka jong usoitan bar ka pop da ka bor ka jong Jisu ngin job ko ki para bangai bar ki parlok ya ka jing jong ka jing at phlung ha ka jing im ka jongi compare kat no ka jing at phlung jongi kalong Ngiat lenti lembak kata ke lieng jong kata ke duriau ha ke jingim ke jongi. Ka baha bangin don ha kata ke lieng ka ba Jisu U Don bat ke jingat pelung. Namar ladangi don ha ke lieng ka ba Jisu U Don ka ba mut ha ke jingim ke jongi ladangi yai lenti bat Jisu lada jia ke jingat pelung ngi don ke jingkermen ka ba ublei unsa pelat yengi. Ban ya ka bangi don ha kata ke lieng hap kabadon kata ke jingsuk ke jingkemen ke ba kenja perthai klem da don Jisu on dala jia ke jingat pelung ha kata ke leng ke bom don Jisu om don jingkermen syu ya kata ke leng namarkan sangam jelop anda kala ngam jelop syapo onam don syu unang pelat yakum kata ke jing imbreu yakum kata ke jingya lenti jingi Kristan ka Bible ko ong kumni khot balai phupra Rom pra lai phupra namar ngi ngej scam baka jingyap lem ne ke jingim lem ne ki angel lem ne ki nong sinsyar lem ne ki badun bor lem ne ki ai ki eru ki ba long menta lem ne ye ki ai ki eru ki ban salong lem ne ke jingjrong lem ne ke jingjeliu lem ne ke ai ke eru ka pai pat ke jingthau kan omla keng ban penia khlat no yangi na ke jingi ke jong ublei ka ba ha u Kris Jisu uba utrai jongi upol ong om don kum kata kebalak ban penyaklat ingi lada kalong ke jingyap lada kalong ke jingim lada kalong ki angel lada kalong kinong sinsyar ki badan bor ki lek bor ha ka be dei bar ki nong sinsyar ka milang salang jengi wat ai bakum kita ki jingesem ki jongi ki ba menta ki sngi kan penyaklat ingi na ke jingi ke jong Kris na ke ba i ya ublei wat ai bakum kini ke jat jingesem ke jongi ha ka perthai bakila ban penyaklat yangi na ka bangi i ya utrai Jisu namarula ai ti yalade halor ka ding pana ban suspa ya phi bat yanga u Jisu la penyaklat yu na ublei ukpa ubah beneng la penyaklat yu na kata ka ying ke badon buram bat ulawan se ke perthai ban suspa yangi kinong pop ula yat lenti ya ke juk ke jingyat lenti jingi ha ke perthai ulamat ik jing pen stambeng ulamat ya ke jingyap ulamat ya ki babon ki jing pen soy Henry om semlala ban penyaklat pat yu na kini ki ai ki baro namar ba ula i ya phiang ada ke jingi ke babom jikut bat ula suspa yangi om don kata ke jinge om don kata ke jingyap ke balak ban penyaklat yu na ke ban kiu halor ke ding phna ban IT ya ke jing im ke jing ban suspa yangi ke nong pom ngire ban yaisa ko ke perlok bar ki param ngai compare kat no kata ka jing sem jingi ha ka jing im Kristan ke ba menta la kalong ke ba la kalong ke ba tan hadu kata Henry yaisa ka por jong ke jing pelat
kapor kaba ublay unsawan ban ai kabainong kaba kraw happy bat hanga iway pe iway kamet kalong kaba dom ka jing jar ka jing hadu kata katam hana ka step jong ka jing kermen bar ka step jong ka jing penlaj kan sawan hakaway kasngi ona Jisu unwan ngin saklet lut yakini ki ai ke baro ngin yo kata ka jing sup ka jing kemen ka papura hakaba ublay uwan ban syau yangi nak ni kepertai ke bapop hakaba omdan syuk ke jingpang virus omdan syuk ke jingpang pop omdan syuk ke jing peniaklat nak ni kepertai haningin long rengkat bar Jisu bar utrai jengi syaki bom jikut bat ki bom jikut to wat shifting ko ki perlok bat peram ngai ya da ke jingai ya ni kepertai ke bamenta ke bangi im syania hau Jisu bat ya ka ling ke jongpi on pen scam bat unlong uta u angkor hakan ling ke jingim ke jongpi banginom ngam jelop hakan ke pertai ke bapop da ka bangi syania teli hau Jisu barun ai happy bar ngai ke jingjob barun ai happy bar ngai kata ke bor ka bangi lak ban yang scam ha bangi bot yau Jisu bau Jisu sen usa penjam ya kal eryong jong ke jingat pelong ha ka duriau ha ka jingya lenti ke jongpi ya kata ka ling jong ke jingim ke jongpi u Jisu unsa kener dala ke jong ke kti bar on penjam ya kita ki eryong bar ki jingat pelung ha ka jingim ka jingi to ai be blen kurku ingi lembakan ni ki kubor ha ka ni ke por bar ublay un ai ka jingkermen yangi iway pe iway ha ka ni ka klima ni kwa banai kublay ya church pastor Flang siang ya khubor kaba ila ai ni khubor kaba ya dei biang ba bat ke jing im le ni ke jing kaba ni kendo menta ngam artin ba phi ba snap ya ke ne ke khubor ba sakri lang ban ni ha ke ne ke sngi phila yo ya ke jing khu kala ai bor kala ai se mi phi ba ni ti ba Jisu udan ha ke ling ke jong ni ban ni artin te belai bangin septing belai bangin siukyo maru try ulong hajan jongi kublai sibon ya church pastor jong kabalang nong stone ublay nong kerkhui pi nong peden kami pi hakine kisngi por bilang wan rukat ba pidang skri khamtam ya ka kam ke jong blay hakito kithan ha so pharu ha nong stone bat chiki wei ki jakade te ka por kala biangi bangin pinuai kani jing slok jongi de ka bangi phais ko jing ruai kan bar ka ba sauspa lifeson ka bang u try long ka jing shai ba lei bangin shifting number ka ba sauspa lifeson tongin yang lang in ruai kani jing ruai number ka ba sauspa lifeson bar hading kani nga kerpat ya church pastor Flang siang ban ai ni jing ruai pinuai Shai baling an shifting, but snila but meet u tryang u kring u long ka jing pen im na pop kat kuslai jing pa sil basu u men sim klam da wai u try long ka jing shai jing pen pa jing wai but snila but meet but snila but me do ya la mu try long ka ting shai wala ki pao ting ni ka kam tlan ban ya ting shai per nai ba Jisu sen shada bu ram ba crow kum no ting an yai sa ha ting dum bap tai shai jing ben ba jing wai but snila but me do ya la mu try long ka jing shai jing ben ba jing wai but snila but me do ya la mu try long ka jing shai try long ka bo la ti ba da cho ban ka por ka jing tlot ka jong na u shim ima u ngan yai ban da jing it ban but you just
cha jing men but jing wai but ski but meet ya lamu try haka ni ka klip mat tong ni duai ablay ko pa jingi ubah beneng ni aingu yami atrai haka ni ka por ka mikran singi lembak ni ka kubor haka ni ka klip mat ka bangi yo bani slok na ka ktim ka jome to ai ba ki briu ki ba yo sngew bar ki ba pej ya ka ni ka kubor kin yo ya ka jingkermen bar ka jingsuk ka jingtengen haka jingim jaki ban yaisha ban shania hami da ka bor met bar bor man sim jaki baki eki bar ki ba wan jia haka jingim jaki kidai da ka jingtip ka jome atrai Bari rap iki bekilak ban yang scam. Wat ai baka ai ka bajia menta. Bar ka bansa jia ke jing ke jing penstam ben. Bahkan penya khlat ini na ka jing ke jong Chris. Ya rap ini atrai. Hadok kata ka sngi ka bakrau ke jingwan ke jome. Bangin salat dan ke partai ke pop ke ba ka bajenjar. Bar ki jing at pelung jong ke jing im jong kin sakut no. Try to sngew jingi hakani por. Ni duai bangi kerpat to ya rap ingi hapdeng ke jingat pelung hapdeng jong ke jing syapting ka bajia ka jing im jong ki parlo kristan ni IT try la de shame ngilong ki bapop ngilong ki baduk ngilong ki bad kerdo bat ngilong sisa ki ba klem dondor ngilong ki ba klem kata ka dor lem dami atrai melasiu ya ka dor halor ka ding pana try ya rap ingi iwai pa iwai Bangila banyak pentemai ke jing im jengi. Bangin ai khejoj na ke jingot thia ke bakan jaman sim. Ha ke jing im ke jengi ke baman la ke sengi. Ha bang yo i ke ni ki dak ke shin jong ke jing jah ke sengi ke bakhadu. Bangin kendit na ke jingot thia. Ha ba jah ke ni ke jing at pelung. Try to sngau jengi ke ni klip mat. Ha kerteng ba thiang tamu Jisu ngadwai. Amen. Kwa banai kublei pi baro ki baye shkri lang ban ni ha ke ne ke sengi. Le long gamon ke jong blay ha ke ne ke tayo ke ban sawan le ne ki sngi ke benai ke ban sawan ngin seyo ye ke lat ban wan ha ke yeng ke jong blay bangin ne shakri reng kat badu ada udang kwa yengi bangin shakri le ne lengba ke ne kerkom lengba ke social media le ne ke online worship service ni khot sing bhai phi phin yai pteng ban ne shakri jengi ha bat ni reng kat ban ni ha ke ne ki sngi ke port ban sawan ro u blay ker khu yengi kat bangirang pteng ban shakri yo ha ke men sem jengi Haman laksmi ublay ke jingsuk unker khuingi baro namta ka buram ke jongu